Kayang Bishar Supreme Court ne kasi kalakan taja artali ki jingkar par ki balade ban Bishar da ka Delhi High Court halor ka Agnipat scheme jong ka soka pedang. Menteri Katnat ki kampo yang ka soka pedang Amit Shah un salet jengo ka jela Arunachal Pradesh na ka benta ars ngi na du menta ka sngi. La pelong ya ka mock drill hakaleng ki benta jong kari menta ka sngi habaro ki hospital sarkar bat jong ki riu shimet ban khmi ka jinglong pen khre ka rukam pen bit pen biang na ka benta ka klam covid. Vice President kari Ujakdeep Dhankar ne ka sngi labu ka jingkal pat ban kentiu ya ka kolsha hakari khnang ban pelaj na ka jingkhia ka bor perkhan. Haka jingi lekai IPL cricket menta ka sngi ka Royal Challengers Bangalore kan saya khun persha ya ka Lucknow Super Giants HM Chinna Swamy Stadium ha Bangalore kane ka jingi lekai kan sedang ha ka pon nyau steng janmit.